Ka Jingpule na kitab Jingkhen kalanong ka baar phuai ka dekhot basaw hadu bakandai na lum hor kilami banya lenti shaduriau basaw da kabayai saudong kari edam kumta ki breu kilas ngaulang a lenti ki pai ba kila kren persyayo belai bat persyayo Moses belai pilawan yalamingi shani na Egypt banyap hari kenja om don jingbam om don satya bat ngilas ngau jeli ya kane ka jingbam ka bom sok khlau Taiew trai ula pha de kise sending hapadeng ki pai ba bat kilapu ya ki pai ba hadu babun ba ki Israel kilayam komta ki pai ba kilawan shaw Moses bat kilaong ngila lepom namar ngila kren pen yau trai bat ya phiru sngo bahasa kenran yau trai bun weng no ya gipsen nangi kumtau Moses ula kerpat na kabenta ki pai ba utrai te ula long how Moses thau wei sending but sdien u halor uding kat u basyapu utang supet ya u im kumtau Moses ula thau wei sen renong but las dien ya u halor uding ladau pesen nyupu yau no breu utang supet yau tau sen renong u la im kaktien jong utrai kasam masis paar kotrai tu ngap ikajing duai jonga matosya bakajing yam jonga kan poi syami kotrai tu ngap ikajing duai jonga matosya bakajing yam jonga kan poi syami wat buri ika khamat jong me nanga hakat sngi jong kajing jenjar jonga tepen sya ya kashkor jong me syanga hakat sngi banga khot tepen keloi ban jubab yenga kotrai tu ngap ikajing duai jonga matosya bakajing yam jonga kan poi syami ijaj benriu keding buram ka kerteng jong utrai bat baro isiem ka perthaya ka buram jong ni ka utrai un satya ka sion un sapawa ka buram papura jong u te un sapai shikajing duai ki parang li un om iben ya ki jing duai jong ki utrai tu ngap ikajing duai jonga matosya bakajing yam jonga kan poi syami ai ba en tho ikani na kabanta ki pateng ki bansawan bagi briu ya ki ba endang kha kindup ya ro yu trai ula pej arsut na ka jaga kentang jong u hajrong ula pej arsut na beneng sya perthei pan ngap ikajing ut ki koi di pan palai gitu ki balasya penrem panyam kotrai tu ngap ikajing duai jonga matosya bakajing yam jonga kan poi syami ka Jingpule na gospel jong Yohanes kalanong ka bapra ka dekhot baar phuai hadu laipo ujisu la kren biang haki nga ngan lek no phinyawat yanga henry phinyap haki pop jong phinom la ban lek chabalet manga kumta kirang ba ju kilaong hatu kani kamut bauniap un peniap yalade namaruang phimla ban lek chabalet manga ujisu la jubab philong na tebian henry ngalong na jrong philong kane ka perthai henry nga ngam dei na kane ka perthai dei na kane ka daw banga saong ba phin sayap hala kipom hooj da phim nge bangalong uta phin sayap ha kipop la jong hi kumta kila kali u melong u ai ujisu la phai kitien kumto kumba ngalai thu api na do basdang don bon ki banga dei ban ong bat ban penrem syapang jong phi utau bala pha enga ulong ubashisya ban ngai thu aka perthei tangi kata ka bangalai asngeu na u kem syam su thu bola kren yaki syapang ukpa kumtau jisu la ong haki anda pikin teu sya jrong ye khunu breu pinsatep ba
nga long uta pinsatep bangam jule ay daladi henry nga ong tang ye kata kabaw kupa nga ulahi kaya nga uta balapha nga udon bat nga shem ino marway nga namar ngale barbor ye kaba pensubhaya bon giblayos ngaw ya kineki ay kilanged hau ka gospel jong utray